Kanegade ka Akashvani Shillong ka khubor ban pulidai Alvarin Kharwanlang. Ki mat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Menteri Rang Badut Narendra Modi ulaong baka vikas bhi virasat bhi kum ka moto jongkari ka dei ka jingkut jingmut jongkari baka jingjam shaprang kat kum ka jok ka bamenta bat ka roi ka par ka dei ban yai rengkat bat ka jingpene ya ka kolshor. Menteri Sarkar Pedang ubapet ya katna textiles Giriraj Singh ula penbenah ka sisa jan balala ba on sa thau ya ka Weavers Service Center ha Meghalaya wei baka sarkar jala ka ai jaka. Hakador bartlang ka barang ya syahmat jong ka Lok Sabha mentaga sengi kandon ka jingatai sani bha halor ka jingrwai ijri ka Vande Mataram. Bat laingot ki samla kentai ki bela kampa ka jingsbet elek kai football na Meghalaya kila syakot ngobha ka jing persang ban yorong ban elek kai na ka kenhun under 17 jong ka India ka Bansalong ha Bangalore. Ki khubor ki babnya. Menteri Rang Badut Narendra Modi ulaong baka vikas bhi virasat bhi kum ka moto jongkari ka dei ka jingkut jingmut jongkari baka jingjam shaprang kat kum ka juk ka bamenta bat ka roi ka par ka dei ban yai rengkat bat ka jingpene ya ka kolshor ha ka jaka banang pendu ya ka. Ulaong baka India ka penthikna bakan omdon ka nu ka kolshor ne ki kam ki bakat kum ka jinghikai umen barim ne ka shnong ka bapenne pensa ya ka kolshor ka ban sha no shadien ne du ya ka jingkershan. Modi ulakran yakani haka jingelang play yaka Intergovernmental Committee for the Safeguarding of the Intangible Cultural Heritage jongka UNESCO kabara sedang ha New Delhi. Modi ulaong ba nakabenta ka India ka jingyo pateng na omen barim kamsa tang haka jingken mau tempang henrei kalong kum kawa ka baim ka bayai tuit haka jinginang jing tip. Ula benrap baka donru ka jingyo pateng na umen barim ka bangim la banyo i daki khmat henrei ke ba ngila ban chus ngau thu baka don lengba ke jing sneng jing kraw ka ba pen long pen man ya ka jai bin riau ka ba ai ka jing i thu ka ba wanra ya ka jing ngau trai bar ka ba ai ru ya ka jing start umen barim ka bangim la ban shem ha ki jing thu ha ki kot. Modi ulaong baka long ka ba sngaw sarong baka India kala yo ban penlong ya kani ka jingelang ka ba arpau jongka Intergovernmental Committee ka ba kwa ban penne pensa ya ka kolshor bar ka ban ne hadu ka khatlai tarik menta ubenai. Menteri Sarkar Pedang ubapet yakatna textiles Giriraj Singh ula penbenah ka ngisa jan balala ba on sa thau ya ka Weavers Service Center WSC ha Meghalaya wei ba ka sarkar jala ka ai jaka da ka benrap ru ba ka don tang ka wei ka service center na ka benta kinong than jan jong ka than sate lami ngi barok ka wei ka badon menta ha Guwahati. Using ulakran sapangkani hadin ba ula play ya ka Integrated Textile and Tourism Center ITTC hanong po ribhoy bat ya ka Ekta Meghalaya kabalong ka jingpen irong bat ka jingasam ya ka jingnang jingtip na ka benta ka kam than jan. Ula benrap syu ba ka jingdon jong ka ka service center na ka benta ki nong than jan kan ai jingkersani ki nong than jan na kaleng ka than hakaliang karu kompenwan dori ki jan bala than bat kumju ru hakaban penya yawyaki. Nalor kani, Menteri katna textiles jong ka sarkar Pedang ula ongru baka ITTC bala dep pli hanong po kan longkum karensan na kabenta ka training ka jing sain dori ki jan ka jing penmi iki sai rusom ka jing penmi iki jan rendia ba pher hakaru kom ka ban khring iki nong jong okai bat kumta kan yarap iki nong trekti ban yo lat ban mi khmat haki jeli jong kari bat ka perthairu kumju. Kabay siyong lingsun, nakat lingsun ha umroy, siya kaleng kijaka kari India, kalakiyo palat, hadian baladon kajing pensangia ya kajing ya ki lingsun ka Indigo, ha kaleng kari India. Kabay siyong lingsun, jong ka Indigo, na Shillong siya Kolkata, kalapoy menta ha pedang prahajar bat katlay hajar tengka, nakabenta katayaw kabanwan. Kabay siyong lingsun, na Shillong siya Imphal, Manipur, kabasimpor sanpaw minit, kalapoy haduwa prahajar saus pa tengka, nakabenta ka singining kong. Laban kedahang ni baka bailingsun kalakiyo omtang hakalingsun jong ka Indigo henry wat hakiway pat kilingsun rukumju jong ka Alliance Air hakaba ka bailingsun na Shillong sa Aizawl Mizoram kalapoy kumba 10,000 sans patengka hakasining kong. Hakabere baka ni ka jingkiw palat jong ka bailingsun katna civil aviation jong ka sarkar Pedang kalashim ya ka buar halade ban kmi bakan omdon ka jingpen kiyo dor palat ya ka bailingsun bat ba kinonglet jinglet kin omsha shim kabu. Kani kadai ka Akashvani Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor. Naka station jong ka Akashvani Shillong inepteng biang bat ki khubor.
Kador bar telang ka barang ya syakmat menta jong ka Lok Sabha. Menta kasni kan don ya jing ya tai sani ka bakarpang halor ka jingrai ri ka Vande Mataram. Katkum ka khubor sarkar o Menteri Rangba do Narendra Modi un sasdang ya kane ka jing ya mirjingmot halok sabha. Habakran ba kinong pathai khubor ha katayo balala o Menteri Bapay ikikam jong ka Parliament ukiran Rijiju ula ong ba kane ka jing ya tai ka banlong baro sisngi kan sedang ha kapor khatar baje mensngi. Ula benrap bala shim ya kani karai haka jingelang bala penya dau lampang ka Lok Sabha u Birla banyatai halor ka Vande Mataram haka pratarik unai wieng uno pra bat halor ka electoral reform haka khandai tarik uno pra. Laingor ki samla kan thai ki bakham pau haka jing tibet yale kai football na Meghalaya kila sha khot snobha sha ka jing persang ban yu rong ban yale kai na ka kanhuan under 17 jong ka India ka ban salong ha Bangalore kitai ki laingor ki thai samla ki kan thop ya i elat ki ksu I iba shambha khongset bat I ibadari hon nong siet kila sha jet hadian ba kila le kai bha haka Meghalaya Women's State League ka badang syukut nang shen I elat kiksu bat I iba dari hun kilele kai na kalai kor kat ba I iba shambha ilele kai na maulum tersat. Habakran halor kani u President jong ka Meghalaya Football Association uba Hamlet Sandoling ula ong ba kani ka jing shakhot jong kini ki thai samla ka kren jam shapang ka jing treshitom jong ki bat ru ya ka jing kiu ha ka football ki kin thai ha ka jilla Meghalaya. Ka BJP Jirang Mandal kalas dang ki kam jong ka omtang da ka balet chiki pat ba ban batai ki kam penroi hapo ka sarkar India balalam khmat da ka BJP henrai kalas dang ru ban pen klan ya ka seng kum ka jing pen khre na ka banta ka assembly election ka ban salong ha ka jala Meghalaya ha usnam arajar ar phupra komshi benta jong kani ka kam ka seng BJP hajirang kala penlong ki jingelang bar ki nong yalam seng bar kumju ru bar ki wei ki riu shimat ki bakwa ban penia so ela de bar ka seng hapo ka jingelam jong u president ka BJP Mairang Mandal uba Albertus Lapang lapenlong ya ka jingelang ha ka singsa jan balala ha ka ying dorbar jong ka snong Harley Bagan ka bahap ha ki thain bernihat bani krani ki kam ki bede ba ka seng bat banang penklain shu ya ka seng na ka benta ka election house nam arajar arpupra na ka Jirang constituency. Hakalat karong Hornbill Festival kabarang ya syakmat mentahan Nagaland. Kasmi kabahanyaw jong kanika lat karong kalapan berngyay kinong jong okay lengba ka program ka bapanya so ya baro ki culture berkilariti jong ki jela ka thain chate lamik ngi baro kawai. Kanika program kalalong hakasngi sa jan balala ha Naga Heritage Village hakisama Kohima. Usembut Menteri Rangba ka Nagaland Uyan Tunggu Patan ulalong unong priang sumbai kinong jong okay syakanika program. U.S. Krishnan, Secretary jong katnat Electronics and Information Technology ka Sarkar Pedeng, ulalong ukongsan bakar pang hakatai kasngi. Hakani kasngi kinong pekai kila yo ban pe ikijing shat paper jong ki jala ka than chatai lamik ngi kantop ya ka Cherau ni ka shat siet na Mizoram ka Juju Jaja Jaminja jong ka Arunachal Pradesh ka Duisha Lam jong ka Manipur ka shat Masti jong ka Meghalaya ka shat Bizu jong ka Tripura bat ka Snow Lion Dance jong ka Sikkim man penkut ya ka khubor sa shisien pat kimat ki bakongsan Menteri Rangba do Narendra Modi ulaong baka vikas bhi virasat bhi kum ka moto jongkari ka dai ka jingkut jingmot jongkari baka jingjam syafrang kat kum ka juk ka bamenta bat ka roi ka par kadai banyai ringkat bat ka jing penne ya ka kolshor Menteri Sarkar Pedang ubapet ya katna textiles u Giriraj Singh ula penbenah ka singsa jan balala ba onsa thau ya ka Weavers Service Center ha Meghalaya wei baka sarkar jilla ka ai jaka ka dorbar tlang ka badang ya syakmat menta jong ka Lok Sabha menta ka sni kandon ya ka jinga tai sani ka bakerpang halor ka jingruai ri ka Vande Mataram bat laingut ki samla kan thai ki bela khampa ka jing tibet ele akai football na Meghalaya kila syakhat snobha syaka jing persang ban yo rong ban ele akai na ka kanhuan under 17 jong ka India ka ban salong ha Bangalore bat katung ila poi syaka bakut jong ka khubor ka belawan chapi na ka Akashvani Shillong sa shipor ka taha ka por pravajing ni so bat ka Akashvani Delhi na ka benta ka khubor ha ka tin Hindi ka ban bot pat ka khubor ha ka tin pareng ha ka por prakasar minute kani gadai ka Akashvani Shillong. नमस्कार आकाशवाणी से समाचार प्रभात के साथ मैं विशाल शर्मा।